Ka MS Datori kasi futsal kawadra syapi kijai jingbam tenrai ukasi ki babunjai bun rukom nadu kijai jur pero ki do babunjai ki umso na kiso balatung hi hakper ki babunjai bun rukom ki do bat kiwe lada bikwa ban mat ki jingbam tenrai naga MS Datori pilapan phone ne WhatsApp shangi hau nombar pra nyau lai not kendai lai nyau kene kedukan gede kebedan halut keserumpa National Highway 6 ha umso nong kerai Ribui District. Sa kawai pat kajing jia ka bashir kai kala jia hapring kajing dang teng kajing yaki pajba apo gari Bangladesh nin kasing sai jan jong tayo ka baladap kat kum nagi khobor la itu bakalami kajing sha yang ding hapring kajing jur kajing yak lumar apo gari Bangladesh ka balashim sendan ya kajing im jong kawai ka khana ka thai ka badang hanyo snam karta ba salengut ki pat ki balaman saujur hadin bai ga yingsa jong wei unong ilam ka Bangladesh Nationalist Party BNP lakhang kerdap na Shabar Badlawiang dagading Halakshmipur District. Katai kajing jia kalajia kapomen step nen gasing sa jan Halakshmipur sadar yupasila ong kilap tay kubor chokatai katan. Kane kaying kablasha thambor kadai jong Belal Hossein ubadai unong kayi baru organizing secretary jong kasing BNP ha bahaba nigan union kat kumbijing ong kipulit lakano bakirunar kila the da ka petrol ya katai gaying kila khang ya jingkhang na Shabar bat nangta kila thang ding ya katai gaying haba pentikna ya jingja officer in charge ka Lakshmipur Sadar model Muhammad Wahid Parvez layatu baka kunjung ubelal ka badang news nam kata ka balatip kerteng kum ka Ayesha akter kala sha thang ha katai gading ka bashar kai UOC ula benrapru ba Belal Hossein berki arut kiwe pat ki kun kentai jong ka Salma akter ka bak hadrus nam kerta bat ka Samya akter bak had saus nam kerta klamen saujur na kajing sha thang ha ka te kajing sha thombor Belal udun menta Halakshmipur Sadar Hospital kat ba ki kun kentai jong lapan kendria no shadhaka na ka banta banyo ya kajing sumar ka bakambiang habakran sepang kajing long jingman jong kini kibla mensau abrupal bade residential medical officer RMO jong ka Lakshmipur Sadar Hospital ulai itu hakot khobor de Daily Star arja arpo bakini ki arngot ki khana kentai bat ukpa jong ki kilawan ra syakatnat sumar bakar ki namar kajing mensau na kajing sya thang hakapor ba arbaje men step Belal Hossein ulasha sumar hangne Henry yakni ki arngot ki khana kentai lapha syaga National Institute of Bone and Plastic Surgery hadaka namar bagajing long jingman jongki kala long ka bajurba kumbasan pawadon 100% na ki met jongki kila sya thang ha ka tai kading ka kami jong Belal ka Hasira Begum kala kano kila khang kadong ba kalong ying kamla ban phat karata ka bakhang ya baro artli jingkhang jong ka ying shua ban thang ya ka kala itu ha ka kot kobo de Daily Star ngalalai tia adin bangal dap bam jamet agapor ko bashibaje men step ye ngala kandet bangalai iling baga jingkhang yit baga yingtin jong khun jonga kala ing ngala mare Shabar dak baperta handai ngala lap ba baro artli jingkhang jong ying la khang na Shabar ngamla bandrung kadu khadwai khun jonga ru la la ban ben prai jingkhang an kar bu khulung jongki ubadang sau banai Abir Hossein pada khun shinrang ubahandrus nam Habib ki kun ksiu jonga ka Salma ka Samya ba Ayesha kidang thia hakawe na ki kamera arngot na ki kila pula im na ka jingsha thang ka jur bha handai ka khana ka thai ka baritam ka Ayesha kala sha thang hadu ba kan dayap sendon ka Belal ru kala sha thang jur bha kala penrap ki pulit kala itu ba la pelong ya toket ban lap ik bedon kti ha ka thai ka jingsha thombor Muhammad Wahid Parvez ulapan tip ha got khobor de Daily Star hadu menta padon basha kem hakabai dai berkata ke jingjia kana ke jingjia ka lapan kendet kawan hapdeng ke jingkiu jingjia thombor hakale ki benta kari Bangladesh ke belapan mi ya ke jing sokya ke bajur halal ke jing sneu jong ka suk san kata ke jing thang ding kelanang penjur susu ya ke jing ya kanat ha ka sang hima sima ha ka por bakari ke dang saki ya ke jing ya klumar hapo ka sarkar basipor balayalam da Muhammad Yunus